Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. U Dr. Lichumu Timuri, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U Dr. Ubasumar Klong Snam Bat Kit Snam. On Sdang Yakajing Sumar Naduka Shiterik Ulbeat Arajar Arfusan Hawallan Hospital Shillong. Ki Artli ki Autonomous District Council Harilom Khasi ba Jaintia Kilasaki yakajingpoi ki Nongthep vote hadu unreupusan point laipu arpersen hakajing pelong yakajingthep vote haka arpoi terik urempang arajar arpusan. Ha Jaintia Hills Autonomous District Council ka jingpoi jonggi Nongthep vote kalong nyopo point khandai phundai persen katba ha Khasi Hills Autonomous District Council kalong san phundai point reupsau persen tat hadu bandakut ka jingthep vote ha kapor sau beje janmet. Ka jingthep vote kala sedang ha kapor nyau beje mestem bat kala kot hadu kapor sau beje janmet ha baro kisan puprateli ki District Council constituency kata mar arphundai teli ha KHDC bat ha GHDC. Katkum ka jingkhain balayo ha ka GHDC ka Mudamai Nongkro constituency ka bahab ha West Jaintia Hills district ka dei ka bapoi bon ki Nongthep vote ka bakot khandai pho point pra persen ka Jowai North constituency ha West Jaintia Hills district ka dei ka bapoi duna tang nyaupusan point arpui persen. Ha KHDC ka Nongspung Soyong constituency ha East Khasi Hills ka dei ka bapoi bon tam ki Nongthep vote kata hadu prapunriu point khat sau persen katba ka Jirang constituency ha Ribhoi district ka dei ka bapoi duna ki Nongthep vote kata tang sanphui point sau punriu persen. Ki arspa nyupu arngot ki kertong ki bayi khun ha kani ka election ha rilum Khasi bat rilum Jaintia kin apat ya ka jingpen bana result kaban salong ha ka arpsau tarik urempang arja apsan hadin baki khatlai lakngot ki pajba kila pendep yala ka jong ka kamram ban jiet nong mikmat.